kalenti ka bakum nu nginjit bat kata kadai na tien ka jong blay no Matthias nyo khat lai tien ka jong blay kong to busat lingba ya ka khardap bakim na ba ka kluit ka khardap ka bajlan ru kalenti ka balam sha ka banjat bun ru ki bayab sun na kata hindai a ka bakim kata ka khardap a ka bawit ru kata kalenti ka balam sha ka ban im a ki long khindiat ru ki bashem ya kata amen but nan pulin da paring kong you can enter God's kingdom only through the narrow gate. The highway to hell is broad and its gate is wide for the many who choose that way, but the gateway to life is very narrow and the road is difficult and only a few ever find it. Mismo shari masin puling asung thusha mansha fite madang redam ngasya yo sngo ba ba sya yang ba kalenti sya beneng ka khem bat kalenti sya dujak kaya asay moder thailenti ya irit she imagine teng asya oh thai dili sya beneng thailenti irit teng moder be ka ba yo I bete ka di ka surak bete mor oh thai ka di ka ba khem mot ka baret bat dali sya dujak thai ka he ha ka surak thai mo ka di bayar ha moder be kumta henrei kai ka ba kan lang he bala jan chu trai bat kajing start bayan utai ka khlem mut ya ka ka bangi yo I de ka mut ya ka ka bangi ngim la ban yo I kini ki khamat ke jongi bangin chupet de ka ka ba utrai hang ni wangong you can enter God's kingdom only through the narrow gate ka khem shisha ba fin ang ba fin le shakalenti ka bolong ka jong utrai namar shibon ki jing angin mat shibon ki jing jenjar ngin mat shibon khamtam yang ingi ki bla priang yu utrai bala im shisha bala ang bet try yami tang yami bet la fidang im ba kai belong jong ka perthai te ka sok palat la fidang compromise lang ba ka perthai ka sok palat ndek la dangi ngila ong shisha try kai ka banga ngaya ka de be bat mi that moment mustn't ong kum ta finyo I bikijing giban wana ka jing em jong a jong fi but ha ka klamat hi bangi ngi surrender lut yala jong ha khamat utrai kalau bangyo isyoning kong kita kitas bat ki trials ki ba utrai on bu ahmat jongi kay ka bangi ngin yan ladangi ong hadu ka kay ka ba ngingin yan ong try nga it shishay me kaktin ka jong oblek ong men it you blay jong me da ka bor barot ada ka donut barot da ka bor barot ba da ka jingmut barot hatungi it shishay try mta kaban chuang nga it kasuk ha ladangi ong si parane si samlane si lokne nga it fi kasuk haban chuang dai hindai kalong sisane ang pa nakadonut jongi kalong sisane ang pa da ka ni ka bangi mut sisane ne ka sulang wit da ka bangi supen mi nak suntur jongi bat ublay ru kalong munta ladangi ong ba try nga it yame dari try nga don kam yame hatu ai ba kata ka bangi ong sisa nga it ya mitrai namar nga jet ya kani kalenti bangan yat namar bangan it ya mitrai hatu kalong sisa na ya namar masen ong himangi ba try nga but ya mi ngan wat ya mi ngan it ya mi hangta kinwan ki jing aga jing imjongi ba teng tengin ong try ladanga teng fin kum kelil jong try ladanga it ya mi kani se ba mi hindai kay ka bangin it you try kalong may bangin perkhat ba you try dang along kumnu try yami deki wan ki jing jaru try nga it yami but kadai ka ta ba utray ukwa yang ay fi kani ka verse kalong suk hanang isupuli dai ka suk habing isupuli ilingkot hay dai di tang balingkot tang ini verse be nga buang hambut tang bahan dai kadan kay ka jingmut ka ba jeliu ba namar kani kay ka bangiya kalenti ka ba kumnungin jit kadai namar ba utray ulayo inang ni siya khamat kanu kalentingin jit mulayo ya kay ka bangingi siya kri mantangi la long shisha la long real ba utray ti utray ukwa yang ay fi yang asyo ay gani ba habang nga ong try nga it yami kanu fi it yang akunwa ujisu habo ang it ifi udah pen halor kading panaga nu it ifi kanu it yang kanu it jingi hatongi ke ke bangi ngila pen isi sabat try nga it yami hatong ngala iki bahayeng na bentaw try hatong ngala ke jong perthe na bentaw try lala fi it ya ujisu no ifi piya na kata kajing ya lenti ka jong fi shibon ki bahayeng ki laban isi ifi kin ingya ifi no ni ka tela shule hok kalenti ka ba kumnungan but yu jisu bang nga it ka ba kumnu kata kajing it ngan yat ai it shisha try
Ngamut banlek kani ani em try nga iet yame. Habang nga iet yame mo nganong pansusi yame. Marfitip kani ka por ka bamenta nga i hayeng lajong. Mangi kimi kipaam ngi matla da ka bang yo i ki kun be kitip singi. Ki shong khap be hayeng. Kim julet dapat parlok shong be hayeng kamera. Kun nga tip singi ba. Dau tip se ubanai ru. Lalu kamdan yu jisu. Kabama. Fitip ayu tu kun fiule ayu tu kamera. Fitip ayu ki kun jong fi ki perkat iyo jabi. Lara fila ong man. Lara ngilala si shaman bangin ong ba. Ka kun jong ati ani. Kada it si yu jisu. Fin ben yu jisu fin kang ya ka bakan mani yu jisu ti ani kadom. Kata ti fila ala ban ong ba kun jong fi kada si ka ba tip si yu play. Namar mentah ki por fin lap ha. Ngabuan hangayo iwat hayang la jong ngaset ong. Wat kemen ba fin ong ba ukun jong ala ni ka kun jong ka tip singi kam ju tip ban lek ki kam sni kam ju di drugs kam ju let auria perthai kam ju dan samla ho ingin ham ni ta makendit na nang tu na ba fi hap ong try ke ka banga nga hap nganget ba the moment mengiken ma ani try ngale ka ba bakala ka dei bu try dang iet ingi dei bu men simba khu dang kon vi ka po jungi ke ba fi le fi pen susi uk pa Bat kadai kata bau try udang yai iet haduk mentai yang ngaya fi bau udang penken mau si penken mau kun kene ba filet kalenti kam day. Kay kene kalenti ba fiat kam day. Fiat ya kalenti ka bam day. Bat kadai kata ba utray kwa yang ngaya fi la fi ang jing iet kalenti ka ba kumnu kata ka jing iet fi wa. Kat bangin nang tulan utray unang refining yi unang renewing yi unang ai more strength yi mengin la ba utray unang pentamai shu apo jongi bat ke ka jinget ke jongi kalong kata la dang yi ong try nganget hami utray usya banjai ki kenang ba utray un pet ke jinget jongi kat nung nginget si sha utray la ka jing pangkawan utray nganget be hami la am dan bam shu utray nganget be hami kata ka jinget ke ba utray kwa ingi namar bangin ngam shisha mengin ya shisha kata kalenti ka balong utray o jisu ang I am the truth the way and the life dei kalenti pa ka jing shisha balong ba tahu jisu habo ang kem ka bumut kam dei ka basuk ingi bunyi orang bet juluk dei sin ba ang ba kem ka bumut ngi hapan teng fila man sa krut aka mauru teng fi haban mong ru teng fi seteng ku ru kalong umta ba ang ka kem man kamban song tu ya katakan naro gate ka ba utray ubu hakmat jong ajong fi kumno bengin yo ban lat ya kata kalenti but kadi katahir ubu try wang ba you can enter God's kingdom only through the narrow gates ngap dan pat na kawe kalenti kadi tang kata kalenti ka balong kim